Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bam tagasngi kathan sohra kadai kajaka ka bakring bhai kinong wan jngok kai prathei ha kinu kiliang bon ki seng jngok kai prathei ki jusngo tunat ban pelong tamasa katkum ki jingdon kam ka wei na ki seng ki kynhun samla na Mawmihthied sohra ka shangkai online trekking adventure kala pelong ye ka jingya ikjan na ka shnong Mawmihthied bad hiar ki mau ya ikjat sheshnong Diengsong wa sohra poi sheshnong nong trau bat penkut ha sohra rim. Ya ketika jengya kejat kabah nyo kilometer lawan pli da UMLA ke sohra uba Kevin Milim ngam ha ke jengya don lang UBADO ba AK Hongsdam la sunran lang u President ke Shangkai online trekking adventure usamla pentingan lang Khongsin. Ki bala syakhot ngobha ki kentup ya uba Alfon Bird Carson Teo General Secretary ke Hill Farmer Union ki nongkit kamshnong ke wa sohra Diengsong bat nong Participating in this event comprises not only from within our state, but I'm very happy to be informed that there'll be trekkers from outside the state too. So I, on behalf of the people of Sohra constituency, and like what the chairperson of this event has said, we welcome all the trekkers to this event. And as we all know, trekking really helps in building our core, our endurance, and most importantly, it helps in improving our overall strength. While trekking, we all do notice that it's not like walking on the road, but we'll end up constantly navigating the terrain, making micro adjustments every second, every minute, and we'll also notice that during trekking, no two steps are the same. So therefore, I would not like to prolong my speech, since I could see that all the trekkers who want to participate in this event are eagerly waiting for the trekking to start. So I would like to wish you all the best, and I can assure you that you really enjoy the scenic beauty of this area and the cordial attitude of our people along the route that you'll pass through, I think so, to 4 villages along the trekking route. Tinagalang gajonga hangin kapor bomenta hoy nga shiming ne galat banai kublay kerpang ya baro ki bani shimbenta hagani ka trekking event angets kem managalang gajong pi on the pendep ya ka trekking shibet pinda enjoy shisha ya ga jingya lenti ga jongpi pinya shem shisha ya ga memoriang ga jongi sa ga thain kepada internet da isongkun da shisha barga ju opor ka jinglong friendly lani ka jinglong yejan lani ka jinglong prolog jong kini gibreo na kini ki thain ki jongi nakabenta banya khun yala ka hok namar ka jingkerdo kam ka jingkerdo jam kani kadi ka baban kia hadu kata habang iyo I kum usamla uba pek ya ka bha kamiat jong kinong song snong pat khamtam nagabta ki khana samla iba amit iba pentingan iba syarai kilewan ban yakendo kerpang yanga hapok office trikam jonga na itu yaki bangadi usamla ubaju imja nagani kakam berkapor ka banga pulut por mentala khalai snem kadi bakitores tenrei kabangas ngosi kalong ba hadu mentang yo I ka jingkiu ka jongkin nong wan jngok kai prathei na Assam na West Bengal na Delhi na Bangalore ba kumta terter henrei ngim padan ha ka position bangila ban ay ka jing shakri ki khna samla ka jongi ki bana kala na ka jalla ka jongi ngalapen snotho bhai ki ba hadu menta nganot ban kubur bahan 20% kinongnya kali ki bawan kit iki tourist na po Assam ki day ki driver ki bawan ki badai nakaway pat kajat benriyo lani ki tourist cap ki bawan na po Assam nga penslor ye kini ki samla namar nga smukumen ba dang men hakane hagato ka program hapola jam ngala ay jumot ye ki ba ngi day ban use ya ka online platform
nakabenta bangila ban ai ka jing shakri ka jing shngan bat ka security yaki brio ki bon ka shene shapo shalong shene shapo Meghalaya ngadei way na ki samla ubang jiyo jing shania haki babon haki social media ki tores ki bawan shene ki jutho ki comments jongki ban ong balara village shalong yakendo yu alfan yakendo yu ba alfan namar udei unong yalam uba start unong yalam uba tiplot ikijaka bat udei unong yalam uba ngila ban ai ka jing shania ngakwa ya kaban pencelur ya ki samla ki jongiru bakani ka platform ngakwa aban pentipru hakani kapor ya ima given bangi ba naka group jong ki shangkai mentai kila pen kre ya ka way ka website ka bangin sa plate online kini ki samla ki lawan ya kendo ya nga bakile yato baki don kam pisa namar ban haban penbet penbiang naka benta kani ka website ka bakin sa plate pa ba ngasno bay ba given indai ubrio ubadai ban yarap ikini ki samla naka benta ban penbet penbiang ya kani ka website i hinmen jonga i basa asor i kli ya i taiwe hinmen jonga i basa hasinong nong kendong te i ong namar ba ilai check up hasilong te i kli i pidon sini na te ngakan masa i kata tin ke jubab ba hinmen jonga i ong hoj hindin ngalatit arkilo bat kadan haying bat kata kadai ka village version mo bakinong kendong ki ai ke jubab kim jutip ya kata ke sini namar ba kas app jong ki ke jaw man kas ngi baki trai ki kita akilat kiwan bat ki lai sisiana sibon ki jeng pang ki jeng sitam bat bakani ka jeng lai ke jong piru fin jaw kas app bakan yarap ban ai pi ke jeng ko jeng khia kan pen klain ye ki tor ke jong pi kolong snam jong pi bat pin yo ya ke jeng ko jeng khia lan ba jong kanika ke trekking te tangkawai ke banga don ya ke ban kerpat ya pi namar ba pi wan ha ke sin ke ban kong shen ke jaka te pio i ya ke jaka shakiwai ke jaka ke long kumno bat hang ne ka long kumno te kawai ke bangi kerpat na pi ka long ba pin i ya kita ke feedback ke jong pi kumno bangila ya ke ban improve kumno ngila ya ke ban kentiu ke ne ke jaka kanang bagan ne ke jaka kan long ka kawai na kita ke jaka ke baki nong jong okai perthai kinwan baki terkas kinwan